ông nào ba ya upra la leta long kan balong ngai thap namar ba ka party ka bomdon kino yalam ki ba biang to tipan ka bakut kut ka jore kong den kong na ha pra sang khai lo la den denga ba den den le la srukat upra ba la den dei sa ka kong na den le ani ka den le la we yang anda pero mo ka party pra ka dei ta ka party ka bahala suro ngi je ong phai ta ba ardem de ujo thai bu nong thlong jen ja nong thlong itu why meeting labiang bye bye Oh,